Lej ai jing kyrshan kakmi jong Ronaldo. Ia ukun ksiu jongka kakmi jong Ronaldo. Kabaladan nyoplos nem karta. Kala lej ai ka jing kyrshan. Ia ukun ksiu jongka. Kata Ronaldo Junior. Ubade ukun jong wayna kirang yelekai football. Uba pongnam bat ubat bitam haka perthai. Kata ude Cristiano Ronaldo. Te haoj parlok. Ronaldo Junior. Ude ukun bahedo. Jong Cristiano ubaladap khat saus nem karta bat Mynta Sngi ula sdang no ia ka jing ya lenti jongu haka kam yale kai football haka ba ula represent ia ka Portugal haka jing yale kai tournament under 15 kabala long hari Croatia haka ba haka ne ka jing yale kai kadai ka jing yale kai kaba nang kong du ba umi khamat bat ka Portugal bat haka ne ka jing yale kai ka Portugal kalai kendu ia ke Japan bat Ronaldo Junior ulami madan hakam nit ke basan tuksau kumta hakane ke jingle kai ke Portugal kalala aban job ia kane ke jingle kai tasau luwe cool te hatu Ronaldo Junior unla naem ban bot ia ki dinjat jong ukpa jongu te yakata parlok ngit sai page khamat namarkan nam slim shu yangi bangin yo obat sakhi ia Ronaldo Junior haki jingle kai world class bat mentau lamin yamal udang bat hak kekerdan ke banengkong nakabenta ban yokur ia ke balandor jong snem arjar arsan kublai shibun